Baroh baroh te don bok ba phi sia ba peit ka video jong nga mynta ka sngi mo dei, mynta ka sngi te ani ani. Ngan leit kai, ngan wan kai hangne ka jaka ba best ba hangne Kerala ani, bun ba bun ki jaka ba leit kai hangne Kerala tang ba kham pangat lane kham bang ka jaka shane ngan sa peit shibit mo, sa peit haduh mynta kut. Nga mut shna ka video naduh mynne hi tang ba bun briew palat ta ka dang mynta balei nga long kumba nga mynta ngam nud shuh re ban leh ka video ha khmat jong ki briew te phi ta ka dang long kum nga lehraiñ te ani. Te mynne kumba nga long ïa phi sia dei mynta ka sngi dei ka jaka ba bang ba best ba ka te kane ka Kerala ka Pakhaw Pawnam shane ka jaka dei ani best ba. Te phi la ïohi mynta ka sngi nga phong ïa u dei ka traditional ka dress jong nga mo. Namar ba naduh mynshuwa nga kwah phong bha ta ka dang mynta nga la ïoh phong. Te nga la ïoh phong te mo. Te ïa ngin peit. Ngin shong shuwa ne shipang mo. Ada. Oh my God. Te nga la poi ne ka jaka lehkai mo namar mynne nga la ong em mynta ka sngi nga lehkai ka jaka ba best ba shane ïa Kerala mo, mynne nga la klet ban ïathuh ne ka kyrteng kane ka jaka kyrteng dei. Hangne dei ka Athirappilly. Mynshuwa ruh nga la dep upload ka video tang ba to ka video pat te long ka low ka quality ta ka dang mynta pat ka long ka quality kaba best long kum la kham clear ka video. Ta ka dang hangne Athirappilly ani ka Kerala dei ka famous ba shane Kerala dei. Ïoh dei ruh tharai dei u ka dei ka water kaba jrong tam hangne tharai hangne Kerala tharai namar ba ka jrong ani ha jrong haduh kano 81.5 ne 81.5 kumte ka long kaba jrong dei ka feet ngan sa peit shibit mo mynta te enjoy shuwa shane te mynne ba mynne nga la ong em nga naduh mynne nga mut leh ka video tang ba ka jingbun briew te phi ngam nang pat shuh re ani long kum nga lehraiñ sa ta ka long. Ban ïa te hadien jong nga te ani ka jingbun briew em nga la ong em ani ka jingbun briew shane te phi ani kumba mynne nga la ong ka jingbun briew em ani sa peit haduh pat kun ngan sa peit ïa phi sha ka long kumno ka jaka ba long kumno bad ki briew katno ngut mo bun katno ngut ani. Te kumba nga la ong ïa phi kane dei ka traditional dress jong nga ki Karbi mo namar kumba nga la ong ïa phi naduh mynshuwa nga kwah phong tang ba naduh mynshuwa pat nga hoi nga la ïoh phong tang ba jong la jong pat ngam pat don re ta ka dang mynta dei kane dei long la jong te mo ta ka dang hangne Kerala nga rah te nga thied te nga rah shane te nga kwah phong ta ka dang mynta nga la phong. Kane ka dei ka long ka jong nga. Dei re jong kiwei mo te. Chal ngin sa peit isynei tang ïa phi sha baroh dei ka jaka ba long kumno ka best ba ani da phi ïohi em long kum. Kim sa lyngngoh he kumba nga la ong ïa phi ka dei video ba la dep. Dei. Chalo chalo ngan sa peit noh ïa phi sha ka jaka ba best ba best ka long kumno. Ka jaka. Ngan sa peit noh, peit noh. Oh, one, two, three, go. Peit, oh, peit sha ruh don. Ani, ani, peit sha. Long. Te phi la ïohi em ka jaka ba long kumno ba best em. Man ong kum man la ka ktien mo nga mih beit best, best, best. Ani tang ba. Lawan sel. Ani best at kata hang ym dei re tang hangne shapoh tang ka jaka ba best dei kumba nga la ong dei. Kane te hangne te ym dei re waterfall mo, da waterfall te don shapoh ngan sa peit shibit namar kane dei tang ka long ka wah peit. Tang ka wah kane. Waterfall ka dei don shapoh. ये तो बस शुरुआत है, आगे आगे देखो होता है या अब watch till the end mo. Ai, ka jingbun briew te phi, uff. Ka jingbun briew, wow. Nga dang ap ïa ki paralok mo namar shapoh te ngan leit shibit namar da la wan paralok jong nga, namar ïa ong ba paralok jong nga ruh i mut wan kai shane mynta ka sngi te ngan sa ap ïa ki paralok jong nga. Ta ka daw te enjoy shuwa shane mo. Peit kata hadien jong nga bun briew te da la leit kito sha te ngin peit noh, ngin leit noh sha to ka jaka ba Ka jaka shawei mo, ka jaka long shato ruh best ba ngin sa peit. Em, shatei pat ngin peit na jrong ka waterfall, ngin peit na jrong mo. Dei mynta la bun briew ba, ta ka daw da leh leh kito ngin sa peit noh shato, ngin peit syndon. Ani, dang leh. La kham duna ïa, leh noh ïa, ngin leh peit noh mo. Dang bun bha beit briew. Ka long kumto ka jaka jai kumto. Bun bha briew ne. Ngin leh peit noh ïa naduh na jan kham jan mo. Long kumto ïa shane da kumto. Bun briew te phi kumba nga la ong mynne ïa phi shem mynne katei long kane katei ka jingjrong ka haduh 81 feet mo, 81 foot ka jrong katei te. Phi la ïohi em peit. Ne katei dei 81 feet, 81 feet plus san kumta trai. Da phi peit hapoh Google hi phi kham lah ban tip mo shaphang jong mynne kane ka Athrapalli waterfall. Ani ka jingbun briew peit hadien jong nga. Ani peit baïong baïong ruh don, bali bali ruh don. Ani ka jingbun briew te phi. Oh. Am ngan leit shapoh ma. Ngan leit shapoh mynne re na tu, na te, na te, na te, na te, am leit sha te na. Kuch to kar. Te nang shane te la biang namar shane bun briew palat em, ta ka daw shane la biang te. Ngin leit noh sha kawei ka jaka mo, ni camera ruh long kane. Ngin leit noh sha kawei ka jaka ne. Shiri ruh bun bha shane, ni. Shane Kerala te. Shiri ruh bun bha. Athi ruh bun bha. Chirik, chirik, chirik. Mek ni ruh skuin mo pe, pe, pe. Ngi leit noh shawei ka jaka bad kawei ruh ka shit palat te hap leit thied ice cream kumto tharai namar ka shit palat te. Ha. Hap leit thied ice cream. Peit ka jrong ka lo nangne ka ïohi ka na jrong ka ïohi beit kumto. Duh. Ya. Ngi noh de leit bam shuwa ice cream mo. Oh, bun briew bha shane, oh. Dei thied shuwa ice cream lane ka aïu mo. Thied shuwa ice cream. Nga la dep thied te mynta ngan bam. Leit noh shapoh da bam. Leit noh shapoh mo, bam bad ice cream. Kumto. Mar ka shit palat em da ka daw bam ice cream. Bun briew ha, checkman. An ka jrong, ka lynti ruh ka. Nga te ba nang ne long kam, kam jngai nang ne te, ka lynti. Ka lynti ba leit shapoh em ka jngai. Wei, lai. Ni tang jngai ba ka lynti u. Ani ka jingjrong ka lynti te phi. Ham nga hap ïa speed khyndiat. Ka lynti ruh ka lynti mong em, te ka ruh ka long kumto. Ym dei re ba ka lynti surok, ka lynti rong ne ka lynti cement mo. Oh, hangne te don cement phi. Don ka jaka jaka ba don cement ruh. Mane na suk man jong Malaysia. Ka jingbnai ka lynti. Oh, jingbnai ka lynti. Ya. Rest shipang shane. Oh. Thak ya. Te nga la thait de rest shipang shane namar em nga kawei pat nga la klet ïathuh ïa phi seh em. Mynne don kiba kylli ïa nga ruh. Phi long phi ïa syrkhim bad ki Philippines ong kumta don ki gas ne kumno don ki Malayali ong kumta ma phi dei na Philippines ne ko don ba kylli kumto ïa nga tang ba nga ong em ngam dei re na Philippines nga ong na Meghalaya nga ong kumta te ong te. Ani phi ïa syrngiem bad Philippines ong kumta te ani nga leit nga bad se bad na nga la nervous bad shisha mynne. Bad kawei pat ngam nang bha, ngam nang bha re ban kren ka ktien English em la ka daw long ba nga nervous bha ba kylli phi dei na Philippines ne ki ong kumta te nga ong kumta em dei re na Meghalaya te ja dei beit sha khmat. Hello. La jan poi, la jan poi, la jan poi. Kane ka lynti ruh kumtu hi pek long kum jynjar. Ngi la jan poi. Tu. Ha, ka nong kawei mo da phi wan bad samla em ani jynjar shane. Ta ka daw kam haba wan marwei marwei em ka lynti long kum jynjar ta ka daw. Wan da wan marwei marwei kham suk. Poi la jan poi ani. Ni ko la buh kum kine ki jaka mynshuwa pat por wan ni ko pat buh re kum kine ki jaka mynta pat la buh kum kine ki jaka. Ba nga kwah pyni ïa phi sha de naduh ba sdang de am ngan pyni ïa phi sha naduh. Sdang kumtu. Kumtu beit ani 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 peit ki briew ruh bun ma ki briew ruh. Uish, ka jingbun ki briew. Te kham jan mo. Kitna ani peit. Ka long mynne ka long 81 feet. 81 feet ba jrong kane. Peit, aman zoom khyndiat. Nga ong kumno, mynta snem ne best re, kham best re phi mynshuwa, mynshuwa em. Mynshuwa naduh shatei de ngi ïoh leit, mynta pat ngi ïoh leit, ngi ïoh leit tang nangne. Namar mynshuwa te ngi ïoh leit naduh shatei. Nga flop pat. Oh my. Kine arngut shi couple. Arngut shi couple. Ngin enjoy shuwa mo. Te kharwai la poi te ngi hap phai noh namar ym dei re ngi hana. Nga hap phai noh namar ngi la dep enjoy ba enjoy ba enjoy ba te Kwah ban leit noh te ngan sa pyni khyndiat ïa phi sha hangne kumto. Kane ka dei ka last na ka bynta jong phi ba nga pyni. Ani ka durum ïohi shuh re, ani kane kata ka sngi ka kapa te. Te hap pynkut noh, te ngi la dep enjoy te. Te phi wan ka sien ka pynïaid em te ïa subscribe kane ka channel jong nga te. Kato ka lynti ba jrong tam nga hap leit biang noh mynta. Ani. Peit kine tymmen sngewsih ei ba. Peit. Oh. Te, tata, bye bye.